U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la pyntip ba ka kynhun ki myntri ka la pdiang ïa ka kaiphod jong ka MPSC Reforms Committee khnang ban kyntiew ïa ka jinglong khuid bad ka jingïaid beit ïaid ryntih ïa ka rukom thungkam thungjam. Ka kynhun ki myntri ka la mynjur ruh ban pyndap ïa ki 1500 tylli ki kam bathyli lyngba ki examine bad ki interview bad ban pynrung ïa ki 708 ngut ki Border Wing Home Guard sha ka SDRF. The report of the MPSC Reforms Committee. As you're aware that we had put up a committee to look into the important reforms that can be done in MPSC to improve the overall efficiency, the overall productivity, and most importantly, the overall transparency. Ka jingsdang ïa ka Chief Minister's Youth